ki khubor ka bate CTV. Lawan Rajhapi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Daga jing ngokya hakabi day ba kajing yo kam yo jam hi kontraktor trairi keseng nyotrap youth council mentaka sngi karpun druk naitung klele benya kendu yu Marcus Marak ubru menteri sarkar be ekatrat public health engineering bandawa ai kam lang hi kontraktor trairi ondalas dang ke New Shillong water supply scheme ba kiwede ki kam Kakum gador khas bala IT shu menteri sarkar klapen pau kujing sngongu ya ka sarkar jela kble shim ya ka sinjam ban beitingka ya ka project umbam umdi ka behe hapok ke jela keblakot hadu khandus paklur bat klapen pauru bakani kan laban pendap ya ka jingdan kam ki patba ka Shillong bat kumjuru New Shillong township nak benta kalawe banwan Shushu ke HYC klapen pau bagi yo ya ka jingtep ka batikna baya ka project dengan New Shillong water supply scheme ke de bla beipura de ka sarkar jela Kumta kradawa bakatrat PHE kan penbiang yaki kendon babaro ki kam nakabenta kan ka project on ashi kontraktor jangga jela kiblat tebet bagi balabor yaga ni kan hu lailam hidu ba roy ko par syndrome u president bat kumjuru ubar hembor G Saibon ubade general secretary Minister in charge of PHE department kedai luar ke New Shillong water supply scheme yang kebanyakan kalian dong chief minister benai apa sedang dong musnam kila inaugurate untuk New Shillong water supply scheme hak bala pentepat baru ba kani ke scheme nak pementawan sambung ni ke New Shillong township ya kan pelut hi lan kan baiting ka hi dak sarkar Meghalaya hak ba kajinglut jongka kan poi kumba khandrius pak kro ye banikong ye iso banai kublai ya sarkar kubla shim ye kani ka lenti lan initiative ban pelong lan ban implement ni pung kini scheme akaba baru ngitip le se New Shillong kini win ka isor ki ba hamtam bandra ye ki administrative building jongka Shillong keberim ti ngiso banai kublai ru ya kajingla jong sarkar bandra ye scheme ka suku ba kani ka scheme ka batmai le se kan long ka jingerap nam ta so Shillong ba mata pum ju nam ta New Shillong township ne ka juk ka poru ni wan ban kama be sarkar ba kani ka New Shillong water supply scheme kadai kata fully state sponsored scheme komot ba ka sarkar jela dala dehi kan bay tingkai ya kani khandrius pak tu de kumagilai di ya kisnam ki balada mu ka sarkar ka wanra ya ki scheme fair lembaga jiarap jong ka sarkar India ba kiweki external agencies ki ba bay pisai ki scheme ki fair tindala wanra ya kata komot ka sarkar ka panshna pa di ki kendon lani ki norms ban ai kontrak ya kita ki kam kum ke jingkwa ko jong kila kalau sarkar India la ni ADB hukum ta ter reha ni kasien pa ka pemerintah bangilap ba ka sarkar Meghalaya ni ka basna ya ka bonra la ni ka babay pisa ngingi kwa ba ban pentri kam ya ni New Shillong to water supply scheme ki non su ki di bansna da ka sarkar Meghalaya ni hakaba ya ki kam ki ba ki bri jong ngi kila entre ki local qualified contractor jong ka jela Meghalaya ki de ban yo kam Kakum ke jing sautu ke jongi ngiyo jing tip ba ya ka phase 1 jong ni ke project ka ba kumba sans pak crore la a se ka company ke berapa pi kumba banchupen kan ma ya ka jing kren jong chief minister jongi hapor bu play ya ya kini ke project ba fair po New Shillong uang ba ka sarkar Meghalaya po ka jing alam jong ka MPP ba kiwi kiseng ke bedon uang ba don ya kata ka jing krang ni ka jing ban ya ka jela ka jongi ban poi ya kata ka $10 billion economy But hakajuk ko poru baka per capita income lani ka jingyo jingkot jong wei po wei nong snong kan kiu ka jingkeli kalong kan kiu pum nu kata kayo ka kot jong wei po wei nong snong lada ki scheme lani ki pisa ki badai ban telun tang hapo ka jala ka jongi lada ai no kontrak di company ki banaba komot baka pisa ka jongi bro ka sentut lo chabas Nama kini company kinyo ya kata kasan 4 crore ke 1000 crore tete. Kamu kepisah kamu telun apa kajelah. Telah kata kepisah kamu telun apa kajelah. Kamu ba haing inyo I ba kata apa captive income jong ginong song di jong ikin kieu. Kalau kata kanong remba nakalian jong beseng yuan bani kendo yung PHE minister ban ong ba kani khandrius 4 crore. Ka project jong New Shillong water supply scheme ya ki kam ki ba ki local contractor ki jong ki contractor jong jela ka jong ki balak bentre ka kam dei ben haila ki bentre
Mendai bansu shna be ki package ki bahe ki sanspa krur ki shajar krur ki banaila tangi ki company na bar banwa shim kam. Namar hab khadu hi ka jingdu nong ka deyangi ka jingyo nong le se kan dei tangi katu ka nimut ki badon betar ni kam. Kadin ka jingya kren ka jongi minister in charge of PHE ula kubur hangi hoat ba kani ka New Shillong water supply scheme ka khamlong technically advanced huang ba baru ki kam ki bala bantre di local contractor deula ru ba kat ki kam haka phase 2 ke phase 3 ke phase 2 jong ni ka scheme kat ki kam ki bagi local contractor ki la bantre na kalian jong department kan penting na bakin ay ki local contractor te kata ka jing kren ka jong ni PHE minister but haka jong ka puan ngilo ru bangde tangi ka New Shillong water supply scheme ngilo ru bagi don ki wi project ki boleh si la fund be direct dari sarkar Meghalaya punjur kini ki partially sponsored scheme dari sarkar Meghalaya ya ki bakum kita ki project ru ka sarkar ka di bansnai kendon hakata ka rukom baki priyo ki jongi lani ki traishnong ki belum qualified bantre ki kam kim dei bandu di kata ka di jingkren na kaliang ba jongi pun peseng ko bangil apun pa matu minister bar uru ula shim poste buong bakat balak na kaliang di department ka kam yele bansnai ki kendon hakata ka rukom baki beri ke jongi lani ki local contractor kin yo bentalang ki kam la kalong ko New Shillong water supply scheme baki wi project ru ki belong fully sponsored daga jela ke jongi lani partially sponsored